Hak basdang apan pau ke Yesus jonga yu blay belai ni kelat yanga bar kumjuru yi pastor esi kermau plang bar ka online management team ke jongki belai ibet yanga ban si alam yang ni ka jing ya ka ni ka service ka ni ka singi hani ka por ngap yang sopai pi baro ki para bangai jong ka balang ublay anong thamai pokse bedan lagi yeng jong pi gitu baro ki beseng lang hangi ni ki wei pai kunun balang but ki wei ru ki perlok ki pepet ya ni ka online service jong ka balang ublay nong thamai pokse ha kerteng jong utrai ki trai usiem ki siem ka kerteng ka bahalor kerteng baro hak ha beneng bara khendo ka kerteng jong Jesus Christ namar ha kerteng jong Jesus lambak ding pna Calvary bar ka ibo Jesus la pendep kadon ka jing penim kadon ka jing job kadon ka jing penkhia kadon ka jing pen bapat ka balapra kadon ka jing suk bar kadon ka jing kermen bar man kan mau bo blay we je pi da ka jing e ka babam chukut jong u amen but amen in sedang no ka jing sang jongi lang jongi hang ni ka pot ka bangin ruai lang ya ka jing ruai siem siem ka ba sos pak nai pu ar jing ruai siem siem ka sos pak nai pu ar ki tien bi ong kum ni tu bentip ki jan kam jong pi show try ngej wat arta tien jubab ya pi un ai tu pendem la kamon kat bau sobha pinshem jingerku bunte bamla batai shisha haling ni jirwai ngan khot no evangelist jongi nakabalang ikong memorial khazga iban shem ka menta ban pule ektin ki jong blay ban kentang ya kan ka service hani ka pon akar di ka worship team ban yalam yangi kan ka jirwai Puji suhajan ban yos ngau yapi jingker pat ki bawan nado nut jongpi dentip baro shau wat ngau artatin ukloi he ban ngau yapi lakan nukat musim do bentip ki jingdan kam jongpi shutrai jubab ya pi un ai do pendem la kamon kan baus ngau ba din shem jing per ku bun te om la batai shisha du le hok la benta pan ka bor nu trai haba pis ngau bakla do dem bat duai apka jubab nublay shen hi kan wan jing ai ei pin hang roi bat nim sim jong hi kan kai do pin tip ti jing dan kam jong pi shu trai ne bat arta tin jubab ye pi un ai do pendem la kamon kat ba us ngau pa in shem jing ter ku bun te bam la batai shisha soi tan un pen thami wat shep yin ya u ken tang ya la de ai ti hu jisu war ka pop la ki ju in jing im pernai in yo bor ban job u thai jisu to dem tip ki jing dan kam jong pi shu trai ne wat arta tin jubab ya pi un ai do pendem la kamon kat ba us ngau ba in shem jing per ku bun te bam la batai shisha turhat ma ban yale jing malaki bun Puji suto yaine insa shem jing bun haba jing plot kawan wadu jing kermen jisu ba itun yara in shem jisu jing men do pentip di jing dan kam jok di shu try wat arta tin jubab ya pi un ai
shem jing ker kubun pom la matai shisha real put nu Chris long shlo shanya na jing kwen jing don kam ha ga jun ko shi thi shap neng siang ya ka bor background jing da pu men sin ki do nut ban pu da ka ding pen te gospel open tip di jing don kam jok pi shu try wat arta tin ju bab ya pi un ai open dem la ka mon kan ba uslo ba in shem jing ker ku bun pom la matai shisha Haswa begin bo aga jing duai and pulien naga ktien ga job lay nakashti ka banakong so Timothy naklanong ka basaw kadkhot ka banyo hado ka bashpo nakashti Apostle Paul ka banakong skinong Korin kalanong ka bashpo nakadkhot ka bakhatlai ikan tien ki baong kumni Henry kantai ya kita ki puriskam kai bathala bat babe batu men panmlien ya ladi sa kajing rublay namar kajing panmlien na kamet kamentoy tang khandian Henry kata kajing rublay kapan mentoy sya ki a baro nabakadon kajing kular ya kajing em kabamenta bat ya kata kaban sawan kani kaktien kabasisha bat kababet ya kaban pediang baro par namar nakabenta kani ngitrey bat ngiyale nabangi labo ya lagajing kermen haublay uba em ubalong unong pan em ya ki breo baro khamtam ya kita ki bangej kajing tenjo kam shom langat api Henry tang ka ba ubreo ula bansha Henry ublay ulong gobala banshania uban omsha bon tenjo ya pitam ya kata ya kabapila Henry rengkat bat kata kajing tenjo un thauru bat ya kalat banlai nang bapila bansha ya kata to blain kurko nakam ta kini kenten be un pule kini step tungin pendem hagijing duai au blai buk pa jingi ubah beneng ngiwan ajan ju metrai hakane ke kanta jo kane ke step hakabe melapala ingi kum ki khon ge jo metrai mingin don ne kane ke program ge jongi langba kane ke online service ngai ngo e ke jinon kat ge jo me bat ngi hakane ke tayo baro tayo apadeng ki ke bengi shambe ya kendo akajing em ge jongi ndingi tip ame malong ublay ubadan bor ublay ubakraw bor halor baro ngadwa hikene ka step ko patrai langba kene ka pandemic atrai iyo atrai sibon kijing ale sibon kijing tenjo ka bingi man kom ki khon ke jome hakane ka ribra satlak jong kene ka pertai ai bor la ka jong ka balang ka jome ai bor la ka jong ki banget ka jome trai bingin pai sha me trai krabe mame malong nong penlong mono panjanai ka jing nget ka jing ko patrai krabe to ai bingin ang ban sno ame trai to ai bingin ang ban pech ka ding pna ka jome trai ka ba me mala sha na ka banta jing ki khon ke jome ngadwa hi ka step atrai lang ba ka online service ka jing trai krabe ong ai ting pakan thang he ka trai ai ki ti ka ban bor ke me lang bai ki jing ruai ki jongi ki jing duai lang ki jongi ki jing ai ki jing isa kam ka jome lang bai ki jing ruai ji ki kon samla malang ba ki jing ngap jing ka tien ka jome trai to ai ba ka program ka jing trai walang im don shu lang ki jong ki yeng ki bakan thang ki jome trai ki rabe ding ai ngo lang ba ka program ko patrai ki rabe ka bal ai man se meng trai menginom sange ban ngap ka tien ka jome trai ai bor ka jong ka balang ka jome trai ki open email ke jang ki men sem ki bakodor ke jo metrai kam tam hai ki ni ki sngi trai mengim yo shoban wan se ka yeng ka bakan thang ke jo metrai pan khlan ni ki jing et ki prabang en atrai kra ki don ke batlat ke jing shakre ke jo ke trai kra le me ban kta e ki ko patrai ji so ba ki nom kan ran den na metrai ji so be re be kin sno a metrai kra ap deng ki jing e be ki jing tan jo ko patrai kra a kom ke ni ki por atrai ji so be ka wan ke jing
do jingkermen lagi gi kon ke jong me try dai te ngi tep a try ba me malong ke jingkermen na ke jing em ke jing try Jesus be nang ra el ke jang ka balang ke jong me ne nang thamai try na pan kop na pan sle ngi try grab bingi long ke city ba long ke jing shai siki wai pat a try grab ngi dwai nam ta ke program ke jing na do ka basdang do ba kot a try ngai ti ki ti ke bran bor ke jong me aga kar thang ke jong me Jesus be Jesus ba kador he jonga amen Kasam prapun riu nyogong hagasngi kajing jinjar jonga angkot kerpat yeme namem pen pai kitien yanga ngantau Markus khatwe arpusa wong namangata nga ong hapi bagi ei baro akar ke bapi pan habai pi kerpat tunget bapi pediang yagita dipen sayo hanya po ngin lang jakhet jonga jinga ei jong trai banyo akajing snei bajing rap kapor ke babiang but gidan kimat jing doai ni arli gibingin doai mantaka digasngi benengkong kalong kamat jing doai ke benengkong kalong gumni yan aingu yu blai bal sumar yangi hadu kan digasngi haka jing ya lenti ka bae baka basir lamba ka jing it baka jing snei ke jongu nang tangin doai ru baun nang kersan bor banda yangi kisngi ke banwan kamtam bon ai hangi ke jing suk baplat ke jing phang baro bakan rijai jai igi don nuot bagi jingmut jongi hau Kristus Yesu bangin duai ru igi bakup siliang kisam siliang ki bela duo no ila ki kamai kaji gatrei kta namilan pendap begin yo biang ya kajing trejing ta jongki pendap ya kayeng kesem to para bangin lelang chiga u jaka khet ga ba jing snake jong blai ha jing duai blai bi ek paji ba bleng awana khet kudam ja ek jong me try wa manangu ime mlong blai badap ya ka bedang sate baka kendo sat bian boleh badap ya ka ai baro try boleh bakra boleh bodon bor boleh bi ngawan khamat jong me na po try sa khek dap jang ai ke jong me banyo ka jing yarap ha ka por ka babiang try jisu ngawan man ai ngo amen ta ji sumar ke jong me yangi we try bala badal kat bagi ni kita yo bala let kita yo try jisu bagi singi ki benai bala let basang ni khlam nari sumar ngi halu ne khlamat menta try mela banwan ban don kanika online service kanika singi try mga duai ru try jisu menang kersan boringi benang dayangi ini singi bor ki ban one try mila ban sotu ka jing da ka jong mi ban ai ka jing suk ba plat ki sampang baro try kan ri jai yi don nuot ki jongi bagi berkat ki jongi ni duai ru try nam da ki break badok ki kup siliang ki sam siliang try ki bala do ki kamai ka ji ki jongki blai bi ka klam ka bala ta lo dia kamai jongki baro try dan apa yang kistom ka bae jing jar ka bae try jisu man pendap ki yeng kesam ki jongki ngadoi blai bi men penyo bang ki kam ki jam ki jongki ban kin yo ki kam ki dok try bigla ban kamai biang sesien blai bi bigla man pendap ki yeng ngaple ka lenti try ki but ki tu ki bla yo biang kamai ru try da khui ki kamai ka ji ki jongki try bigel ni yo shisha ya kata ka jing yo ba biang bigla man pendap ki yeng kesam try jisu ngadoi ya kan ni ka deng jong jisu ben Nazaret amen kamat ke baar ka dei kolong kumni ye kitu ki baro ki badon ki jing thi apang la ki yeng ni hospital ba kham tam kitu ki ba shakta ka ni khlam bakin yo kot yo khia no baru bakin lat ye shepti ba jing kuslai ngin dwai ru ki sarkar na du chief minister chief secretary ki DCs ki sector officers ki health department kham tam ki health workers ki rang ba shnong bagi dor ba shnong ba kiwe ba blai on a jing start yaki hakani ka jing yale jongki hakani ka khlam bom juru baun ya dai kitu baro nakani ka jingpang kitu badan khmat yakani ka jing yale bagian duai ru ani ka por ya khubor ka bau shakri utrai unwan ra abdeng jongi hakani ka por pingale yu blai ki jing duai blai bi online ngo email se sien try bala unwan ka khet ka dab jing ai ki jong me try bakani ka por blai bi nga duai nam ta ki bapang badan abdeng ka jing thiapang hospital lani hayi nga sem try jisu ketin jume ko ang maji bidak jing tas nam jume lapan khia try yangi adwai blebi nya kapor men kta e ki try de kti ban bor ko jong me try man phai man sieng jong me un plaj jim khia ka pura ki we try bila ban yo khia no bila ban yeng ban ya ban tray ban kta biang se sien try jisu adwai ru man don kat begitu bala sakta ni khlam du try don apa deng jing long marway try tu jing thi apang jong ki adwai blebi
ba me do men siam ju men lek man pensingan ki men lek man pelat ki siap ding jaka men siam jo jing siap ding jing ko slide try mengin be ki keteng jong Jisu ben Nazaret mengadwai try ba tiang jong me ka be em try ke bang bar ki jing snam ju me la pan khia ki we ble bi la ban yo khia no try adwai ni por ble bi nyam taka sarkar ajing le jong ka ni khlam try don buon ki officers adu chief minister nado ki DC nado ki sector officer try Jisu ki health workers kam tam ki ba ya khmat try ban yele ni jing pang adwai ma men dai ki ta sna ma kodor ka jong me ble bi la ban yele shisha ni ka jing le ka ba e shisha try lam de ka bor ki jong me try kam don ni kremen chu try ni adwai ba men ai bor ki kasan bor ki try ajing start ye ki na me tra Jisu ka e bekas ka rai bi ki shim kadang ban bakam pengin kam kenti no ini ka klam try kadang jong Jisu pada Nazaret adwai na podo try Jisu nam taka kubor ba syakri jome on ai try adwai ban sle yu da bor ki jong me baka kawei bowe ka tiang ba mi na ka sindur ka jong usyakri jong me kalong ka bawan na khat jong jing snake jong me try ka ban ai bor ngi ban ai men siem yang i try ban kerku gi men siem jong ngi por ba e kum gi ni try Nadwai ini baru akting jong Jesus Christ. Amen. Mantapan ngan khot yi ba riki marbanyang ban ai ka special number apdeng jongi banganget bakan long jigerku yi men siem gi jongi lamba jirwa gi jongi. Hadi ngadi jirwa ngan khot no ya syakri utrai yi Reverend Dr. SKCM le bian ai khobor na ktien ka ba im ke jong blai ba kumi lai dwai ngatip scam ba kande ka kubor ka banwan na khat ke jing snake ke jong utrai ke ban ai bor ajing kermen gi men siem ke jongi hakum gini ki por ki ba e bat ki bajinjar Try hanging a yen emerging in trong me jing it la jos na ipop jong a ban ma try shimming a queen chami jing nga ai na ba sim jong nga gaslia ya me dono jonga ka be adin jong me kakti gama jong me kerjan yang di tang ha me try me long mouse yang ka good pas cam Jagari jongami longami Tu shenya hau ki por baro tu the la donu baro ha chem kai jisu jigen han kamen se na ba sim tunga gaslian ya me no jonga ka be adin jong me kakti gamon jong me krishan yang di tang ha me try me long mouse ya ka good was cam jag
Jakari jongami long mami ngan ya ro yemi kat bangarang laki tingin ra agak keteng jomi Sian jong kaslian ya me nu jong kabe hadin jong me kakti kamang jumi kerjan yang di tang hami try me long mau sian kaput baskem Jakari jongami longami Jakari jongami longami Haka benta ka banding kong ngapan pau ka jing sngangu ka jonga yaw blay na ka benta ka ni ka por ka bakodor ba sa shi sen pat ngadang yo e ka ni ka lat ya ka ban kran na ka tin ka jong blay hap deng jong pi ki para bingej baro ting ai ku blay e ning kong na ka benta jong pi ba iba watli hok ible lam ka ni ka jeseng ha ka ni ka por ka bamenta na ka benta ka jing shakri ka jongi yaw blay ling ba ka ni ka online service ngai ku blay ru ye pi baro ki para bingej ki badan ha ki ying ki sem ki jong pi ki ba pej ya ka ni ka jing kran ha ka ni ka step bat ki bas ngap ru ringkat ka jing shakri yaw blay ha ka bakum ka ni ka por ka bakodor shibone ting ai ku blay e na ka benta jong pi i way bat ka way pa kwe ka long ying ka be don benta ha ka jing shakri ha ka ni ka por ka ba menta ka benta ya ka bangan kran ha ka ni ka step na ka tin ka jong blay ka day na ka shiti ka baning kong ka jong absol pol shakinong koren ka lenong ka ba shipho bat ka de khot ka ba khat lai ya ka ni ka benta ngilios ngau la pule ha ka basdang jong ka ni ka jeseng da ikong memorial kashnga sa sen pat nga kwa ban pule ya kini ka benta ne ka tin ka jong blay ha ka ni ka por ka bamenta hashwai ka bangin ya chakmat ha ka jinga batai ya ki benta ne ka tin ka jong blay ka tin ka jong blay ka ong ka jing tan ju kam shem la ngat happy henry tang ka ba ubriu ula bansha henry ublay ulong ubala banshania uban omsha ba antan ju yepi tam ya kata ka ba phila henry ringkat bat kata ka jing tan ju un thau ru bat ya ka lat ban laj khnang ba phila bansha yaka ublay lo ayanga yaka ne ka khot na ka tin ka jong blay ban kran ha ka ne ka step hadin bangalapun long bon teli ki jing duai ke e ka benta ka bangade ban kran ha ka ne ka jeseng ban ngangej ba ka ne ka benta ka bangalapule let's say kan ya day bat ka ne ka por jong ka jing shem bat ka jing kendo jongi kat kum ka ne ka por ka bamenda bangale i menta la palat san benai ka ne ka jing e kalawan om day tang ha ka ne ka ri ka jongi om day tang ha ka ne ka jalai ka jongi om day tang ha ka ne ki long ying ki long sem ki jongi ndai ha baro ka we ka parthe namar tang asno ba ka ne ka benta ka bangala pule na ka ne ka tin ka jong blay kan ya day na ka benta jongi baro ka jing im jongi ha ka ne ka parthe kam day
ka jing em ka basuk. Kadai ka jing em ka babon ngi mat dei ki jing e. Let's say banyak ka jing kemen ka bangidon. Man ka sngia ka jing em jongi kindai ki jing e. Kindai ki jing tanju. Kindai ki jing ele ha ka jing em ka jongi. Lada day ha ka bam ka di ru kan long kumju. Lada ka day ha ka tray ka kta ru kan long kumju. Lada ka day ha ki kam ki jam ki jongi ki ba man la ka sngiru bon ki jing e. Lada ngi phai le ha ka ba kum ka ni ko por ba ka wan ka ni ka khlam ka yo ka kot jong ka wei pa kui ka thliu ying. Lani wat kita ki company ki ba heru kala don ka jing kta na ka benta jong ki. Lada ngi phai ha ka jing dei bat ka pule ka puthi jong ki khon samla kala kta shi bon e ha ka ni ko por ka ba menta. Ki khon ki kti ki jongi kila shitam ha ka ban pendep ya ka jing pule ki jong ki like along ki school, like along ki college, like along ki university, like along ki lan ki ba fair ngili I ka jing e ba ka jing tanju hadu kata badom dei tang kata lada ngi phai sha ka benta jong ka jing shakri blairu ka long kumju om dei tang ka jing mani blai jongi ki kristan ani wat ki wei ki jing e ru ki kan do ka ju ka jing e namar kata kane ka long ka challenge ka ba kraw na ka benta ki bobon ki jing e ha ki long ying ki long sem ki kan do la ki jong ki jing e ka wei ka ying bat ka wei ka ying ki per ki jing e ki khon samla ka jing ang nut ka jong ki na ka benta ka menta ka jing ang nut ka jong ki na ka benta ka lawei bon ki khon samla ki kali ka lawei ka ba phanai ka jongi kan long ka ba kumno kata ka dei ka jing kali ka ba e hadu kata lesi ka jing e dei ru ha ka jing e dei parabriu ka don ka jing e hadu kata dena kata ka daw u apostol Paul u ong nga yale ya kata ka jingele babha ngala pendep ya kata ka jinge pet ngala ri ya ka jinge lara pin pule na ka stik jong apostol Paul ka ba archo Timothy kalnong ka ba saw ka de khot ka ba nyo le sing ngala ban ong ha ke ni ko por ba kini ki contain ki bo apostol Paul ula kren ki de ki concluding remarks ha ka jing lenti ha ka jing im jong o ngala ya le ya kata ka jing le pi para benge ban yo ka jing job ha ka jing im ka jongi ngi don kam ya ka jing le ngali I ya ka ni ka jing e ha ka jing im ka jongi ngi don kam ban yele ya kata wa apostol Paul wong ngala le ba kata ka jing le jonga ka long ngala pendep ngala ya pet bat ngala riru ya ka jing e ha ka jing im ka jonga nang ta shu ong nga be sha persha ka dak bangan yo ya ka thong ka ba ka jingkhot sha neng ka jong blay ka ba Chris Jisu ka pen I ba kata ka determination ka ba don ha ka jing im jong u ka long ban ya mare ya kata ka jing mare ha ka jing im jong I para bengej be ya tra Jisu kata ka dei ka wei pat ka benta ha ka jing im ka jong I ka bangidon kam menta bangin ya mare ting e ha u line jong I bangi ngidon nang bangin yo poi sha kata ka thong ka bangi ngidon ha ka jing im ka jong I shu apostol Paul ong hapdeng jong kata ka jialenti jongi ha ka ne ka parthei namar bangi ha banyele om dei bangale yo pediang lepa om dei bangale yo pediang lupa ya kata ka jing job ha ka jing im jonga om dei bangale yo pediang lupa ya kata ka jing penjanai ha ka jing im jonga henry ngadang ya be sha prangkeng lada pi pej ha ka ne ka parthei unu ubi ashim benta ha ka jing mare dai utu ubala mare step ba ha ka jing mare jong u unyo e ka jing job but unyo e ka price om dai tu ba mare suki dai tu ba mare step ba do kata kada do bon penlong ningkong bani kiwe but hadin kata on sayo ya ka price Henry ha ka jing im ba kan jaman simpat kamlong kumta
Kalau nggak berflash bun. Para bengai be jau tra Jisu hatu picu perkat em ya kabakum kata. Bahkan jing em kabakan jamin sim, kam don kam kata ka jing mare stet. Kum baya mare thong hakani ka persei. U Jisu ong kum no. Henry jar ubadai yaine hadu kabakut utaken onyo laj em yaro yau trai. Pulina gospel ke rumah Matias kalau nong ke arp sau ke rekod ke bakat lai. Para bengai ngan ong ifi. Pila ban merek suki haka jing syakri jong pi yau blay. Pim don kamban marek stet hadu kata-kata. Henry pim don kamban ngau tu baki jing baki don haka jing im jong pi. Pim dei bandu jing kermen. Marek kat ka bor ka jong pi. Henry pim don kam ya ka jing yaine. Kata pinyo eka price haga jing im jong pi yaro yo try. Jisu ong tang uta ubay yaine hado ka bakut on yo laj im. De ya kata ka bangidon kam. Haga ne ka pertai ngidon kami ka spa. Haga ne ka pertai ngidon kami ki kam ki jam ki jongi. Haga ne ka pertai ngidon kam ban kamai ban kaji. Nei nak ka benta kalau we jong ka jing im ki jongi. Ngide ban long ki bala laj im. Ide ban long ki breu ki bala yo lai na kapok. Para bengai be hau tra Jisu rengkat ki bobun ki jingkeli. Ki bangi don ha ki jingmut ki jing perkhat ki jongi. Lese ki neru kat to kat ne ki jingkeli ki banga kwa ban bo. Balai bangi kum ki bangai ni haban yat lingba ki jing tunju. Ni haban yat lingba kajing pan prang ya kajing im jongi kita kidai kijing keli ki bawan man kapor anai ngakwa ban ongi fi don kam ya kajing tanju don kam ya kajing pan prang ha kajing im jong uwei pa uwei ubangai namar hadin kajing prang hadin kajing tanju ngin yo ya kabakordor kaksiar kajing karku bat kabajanai. Pila ji iya unong tau kiu. Pila jupet kumno ba unong tau kiu da kakti ke jong u. Haba uni unong tau kiu, u tau ya u kiu uban itanat ba. Ujuweng baro ya ki jaklia na katu ka kandau. Baro kitu ki batare kakti ke jong u unweng no. Namalada weng kata kamut kitu ki ding lani ki sempia ki badan hak tu ka kandau kin pen mensau ya kakti ki jong u ba kakti jong u kanong ka balamong nama kata ya katu ka jabo baro ka badan hak ka kandau dai ban weng no nama kata ka ni ka jing tunju aba ka wan ka jing im jongi kanong sibenta bangin pen khu ya ka ka batengit ka badan hak ka jing im jongi khnang ba anda bau Jisu unwan ngenlet kita ki balapan kre bat ki balapan janai ngi ki banget ngi day ban kermen wat habangi yat lingba ka jing tenju kani ka benta ka bangala pulin ka ktin ka jong blay ka don ka jing kermen ka ktin ka jong blay ka ong ka jing tenju kam ngat tang ha ubreu ba ula bansha ublay rengkat kani ka jing tenju un thau pat ikilat ban lai te para bengai be jau tra Jisu kane ka jing wan jong kane ka khlam ha kane ka sla jong kane ka perthei la kane hadu lanu ngimtip hanai ngi don ka jing kermen kat kum ka tin ka jong blai ka baong kan long tang sipor namar kata u Jisu u ayengi yakini kan tin kiba kersian ni ka jing im jongi da ka baong ngan loreng kat bat pi halai ka sngi hadu ka bawai no kapertei Matias arpopra arpo namar kata ka ne ka jing tunju ka balawan hangi ka don ka jing tmu lese na ka benta jong pi shimet lese na ka benta jong pi ki long ying ki long sem lese na ka benta jonga lese na ka benta ka balang lese na ka benta ka ribat ka jaj benriu ka don ka jing tmu khnang ban penjanai ya ka jing im ka jongi kaktin ka jong blay ka gospel kat kum
Yohanes kal nong ka balai ka dekat ka bakan reu blei uang kumno ublei u kata ya ka pertai kat ba ula ai tino yo khon bala khamarwe pi kata ka dei ka jing ka jong ublei om dei bu tang nga marwe ublei ya ka pertai baro bat kuwa ba ka weru ka men sim kan jotno nei kwa ba baro ken yo im Kombolong mene hakabasdang bamantalasan benai palat ngelamat ya kini ke jing tenju. Kabangim pat Jumat meno haka jing em jongi. Kala pendum ya ke jingmut ke jing perkhat ke jongi. Kala pensyayong ya ke jingmut ke jing perkhat ke jongi. Karado ki babon ke la keli ke jing keli ki ba ki bangim la ban juba. Ngilahaban syong haki long ying ke long sam ke jongi. Bon teli ki benai. Nay ka bas ngau pala nda bangalap ya kani ka we ka bentan ka tien ka jong blei bleng ka don wat ki briu na mendai ru kila syong khop ha ki yeng kum ba syong mangi lara pi puli na ka kitab ka jong Isaya kala nong ka ba ar phun riu ka de khot ka ba ar pho ka ong ale ko pat lang jonga tob sut hala ki pulet bat khang lai ki jing khang barok saudong jong mi bu re yalade sipor haduk banda wai ka jing bitar nadu ka por ka jong nong tu lupa u ai saya kala dan ka bakum gani ka jing ha ka baki rungai kil haban syong hayeng sipor haduk ba ka jing bitar ka jong blei kanda lekno ngila duai yau blei man ka sngi man ka mit ngila pelong ro ki jing duai sha jenet ba u blei un wengno yo nu knyang jing pang nakani ka sla jong ka khandeu ni don ka jing kermen bau try unsa jubab ka jing duai jongi bat ngin long ki bala lai loi klempep lesi kin don ki long ying long sem ho aj ngili os ngau ru sharum chaneng ba ki bon ki le ot ki le khnyum yakani ka jing ka bangi ngale kando Handai nga kwa ban ong ipi. Tong nginum or nginum knyum kum ki bro ki bala tip ya ka jipaniat ka jong blei. Namar ya ka ni lada bania thu lupa ka tin ka jong blei. Bagi ta ki sngi ki ba khadu kinwan ki por ki ba shitam. Ki por ki ba ki por ki ba jenjar. Oj ngim tip ki ba kum kinu ki jajing shitam ki ba kum kinu ki jajing ngim tip. Tenre mentangali idal ki jong ki khmat jongi kadai ka ni Sibenta na kijing bat kijing sitam. Lara pikin mau unowa udon hapo ka yingling jong u sau pomit sau posngi chamli ya kat sngi badu penai. Udon rengkat bat kimrat kumno pis ngau thu ya ka jinglong jong u ha ka bakum ka to kapol. Lara pikin mau ki kun Israel kelayat ling ba ka riklau hado sau posnem. Ublei lap sana ka benta ka jing dan kam jongki. Lara pikin mau ki kun Israel kila don sya ka jing sya ring rau hari Babylon hadu nyo fo snem ha pedeng jong ka jing jenjar. Kada do ba kila keli bangi miyo syu ban ruaya ka jing ruaya jong ka seyon. Ki first Christian ha ka first century ha Jerusalem kila syak penwir kila syak penshitam hendai kilong balak kloy ya kaban syak martar namarutrai kila long ready bani kendo ikajing ha kajing jongki klem knyum namarukan rat para benget ngaku abangan ai men sim ya pi iwe bat nganget bana pedeng jongpi kat haduk menta ublei udang besar ya kijing don kam jong pi ngaku aban ai men sim bana ku aban kan tui pi ha pedeng jong kan ke jing tenju ngen ya chaprang rengkat utrai bat un yalam ya ke jing ke jongi ladang ia pai sakawe pada ka bentana ka tin ka jong blei ka bang kwa ban pule na ka chithi ka jong Jacob kal nong ka baning kong bar ka khot ka ba ar hadu ka ba sao sngap ka ong kumne
To penyau ya ka jing kemen sudah. Ko para benge jonga. Habapi hap ha ka jing tenju ba bunjat. Habapi tip ba kata ka jing perang ya ka jing nget. Ka jong pi. Ka penlong ka jing yaisya. Ba kata ka jing yaisya. To ai kan yo ya ka jing tre ba janai. Ba pin yo long ki ba janai. Bat ki ba telibiang ki bom duna ha ke e baro. Wa apostol Jacob utho egene kiti syaki khat arjat yaki bala penuh werno yaki namar bakila don na pedeng jong kajing jar bar kajing ha kajing jong ki ula tho egene kiti bat na kene ka teks ka bangala pule ki don sautli ki benta ki ba ulah kedau kerpang hang ne ka benta ka baning kong ka ong ki jing tenjo ba bonjat Tingim tip ki kita ki jing tenjo ki bapun jaj kabakine ki khat arjat jong ki kun ezal ki kendo aga to kapor kala bandai ka jing pang ka jing sistem kala bandai ka jing duk ka jing kardo kala bandai ka jing yap tangan kala bandai ka nu ka jing ka bakia kendo neu jaka pu ong hapadeng ka bakum kata ka bapu ya kendo to nyau ka jing kemen sudah ha ka jing jong pi Habangi hapa kodet sat hatu ka longmo ka basuk yang ibangin kemen kata ka de ka jingkali. Hanangi haban yo ya kata ka mensim. Ka mensim jong ka jingkemen bat ka jingkermen kum ki banget. Bat ka benta ka baar. Wa apostol Paul ong kata ka ba perang ya ka jinget jongi. Si sempet ya ka ne ka jingja ka bala jamanta ha ka ne ka sla jong ka ne ka khendau. Ngis ngaudai ban ong bakawan jakla tang yangi. Hanai ngakwa ban ong ipi kamlong kumta. Ladangi peja ki history ya ka Bible. Ngeli i baka jing perang ya ka jinget kala don nadu kita gipor. Pikin mau Abraham. Habau blay u perang ya ka jinget jongo. Wong walami ukun jong mesya ka jingknya. Lada debo Abraham yo blay unong ngamla ban kenya yu kun jonga. Hanai namar bo yo blay ula kongo ye kata bad ula le. Hanai blay ula ban kre yo lang so mo ha ka jaka jong kun jongo. Bolo yo ban pendeb ban ai ka jing ai ngo thang ha kmat jong blay. Baru Abraham ula long kupa jong ki benget. Pikin mau yo juk Habau syaitan ulah tenju yu ublay ulah syak ngau bahana ka bantau ju ban tenju yu do syaitan. Uju ulah dono ke jing dan jing jong baro. Habau ulah syok yu do tok jau nadu sinrong kle hado ka pok jat jong baro siren yang jong kamet jong do tok jau. Ulah syutia ha ka jing thia. Ulah dono ke jing dan jing jong baro. Ulah dono ki kun ki ti ke jong baro. Ulah dono ka lok ka jong Hanai syam lapai din satya naka jinget yau kan rat. Para bengej be ej hau Jisu. Yo kan wan ka wei ka jing tenju ya ka jinget jong pi. Yo kan wan ka wei ka jing tenju ya ka jing jong pi. Pin le kumno ha ka bakum kata kapor. Sngap u Jisu ong kumne naka gospel ko Matthias kal nang ba arpusaw de kar ba arpulai. Enda kumta lada u wei ru ong hapi hakmi hangne ubau kres lane hangtai pi wat ngai nabaki kres lamler bat ki nongi thot la palamler kin mi bat ki pen i ki dak ki bakraw bat ki jing pla kat ban syukor ladala wat yaki balajit kini kentin ki long ki bakhya du kata-kata let's say kin sawan hakini kisngi. Let's say kin sawan kumbau Jesus Christ ulah de ban ye thu lupa. Tengah kwa ban ong ipi. Lada dan mano ki buan ban ye thu lupa ipi bakata kan ja kumta bakata kan ja kumta bakata kan ja kumta. Ngan ong ipi lada kam ja pi wat ngai. Namar kaktin ka jong blay kal ong kumta. Lada dan mano ban ye weri pi ban ong. Hang tayo dan nu Chris. Hang tayo dan nu nong thu lupa. Pi wat ngai ong kaktin ka jong blay.
Para bengej be ejau tra Jisu. Kum ki para bengej jong ka balang ka jong blay. Ki bali yo bahaya ka jing hikai ne ka tien ka jong blay. Ngan ong ipi wat nom kan ria na kene ka nong rim. Ngej bej bau Jisu un sawan hakawai ka por. Ban wan syau no yala ka jong ka balang. Bat nginia don banta hangta. Ban lej no ban Yeshem badu nong pen em jongi u Jisu Kres. Bat ka banta ka balai ka bu Jacob hang ne utho. Wong kan ne ka jing tanju. Kan pen long yipi ba pin yo ya ka jing yaisha. Para bengej be ngi don kamban yaisha. Ngim don kambang ni le persya. Ngim don kambang in rebels yano ka jing em jongi. Hanai tang bangin yaisha. Namar ka jing yaisha kadai sibenta way na kiso jong umen simbakoi. Te para bengej be hau tra Jisu. Ai bangin long ki para bengej ki ba yaisha. Ki para bengej ki ba duai. Ki para bengej ki ba ideal di how try. Haki ki baro. Nang ba. Kata ka jing pen prang ya ka bala pen prang na ka benta jongi. Kan long ken ka ba janai. Ba ka wan ha ka benta ka basaw. Ka ba Jacob hang neu ong. Ba ka jing janai. Ka bom duna haki baro. Pi endah bakala janai ki baro kam dan syu ka jing duna. Kata ka ka jing kwa ka jong blay na ka benta jongi. Mar ngim la ban lej badu blay ringkat ka pop ha ka jing em jongi ngim la ban lej. Namar bau blay isi ya ka pop. Haneu ya laki jong ki breo. Nama kata bala tenju ingi, bara bala perang ingi, kani ka jing wet baro ka balong ka pop ha ka jing em jongi. Lese ka la ban long. Ban pen khod no yangi na kata. Khnang bangi ngin long ki ba janai, bat ki ba dapyang haki baro. Para bengej be hau tra Jisu. Kani ka benta ka bangala pule nagaktin ka jong blay. Bar ki jing batay hakane ka step ka bamenta. La ki long ki ba lingkot. Handai ki long ki reality na ka benta ka jing em jongi. Namar omdon uweru ubaklame kandu ka jing haka jing em jongi. Omdon uweru ubaklame kandu yaki bakum kini ki jing mat haka jing em jongi. Ngilaban wate ka jing suk na kani ka pertengan nomyo. Ngilaban wate ka jing kermen na kani ka pertengan myo. Hanay now blay ngiyo. Barkani ka tin ka jong blay ka ayengi ya ka jing kermen. Ngangej bakani ka tin ka jong blay kan kerkui pi ki para bengej. Ka we pa ka tluwi jong pi ki para bengej. Haba pi ngap ikani ka tin ka jong blay kan long ka jing kerku na ka benta jong pi. Ti to torayon kerku yakini ki benta na ka tin ka jong blay hakani ka step ka benta na ka benta jong pi baro. Amen. Ngai ngoi ublei nam da ka kubor nglayo amantan ne even Dr. SK Semle ya kubor na katien ge ublei bangej bakalong ke jingger khu itu baru hoi bla shashkor ya kan ye kubor ngai kublei pi pastor de ka jingpor ba ka por wer plak nang ban don kat ba ka online service kan ka sngi ngai kublei nga por i kong memorial khasnga na ka ji pulis dang ba doi ge jong i ba la pentang ya ka service ngai kublei ya ka worship team ngai kublei Ricky Marbanyang bela itu ka special number ngai kublei ya ka online management team jingi ka bayalam di ba don bor ibala man ka Sunday ki lan wan ra ini ka online service ya ki para maget jungi boro abi ki break bas ngap ya ka bat ngai ngo ki be buleng gor khu yipi de ka jir khu ba batam ka jong u ba ka jing ro ka long show u baro khod ni poi sha bakut jong ni ka online service da ka mingen ruai lang ka jing ruai ka ba riu spa sunspa and punyo ba sunspa and punyo jomane ka jing wa chan sim an ong kan puli chorus ko ong Jisu lok ba ye chisha nong ben im jong pi jonga hajan udon banrab bagan yat be jinjar kthang habaki wan yang ama ukrshan hakapor dum tam ulong ka jing shai prna ki jingwai ka ba sunspa ndru punyo ma karpachi sian padi ko worship team bagan yalam ni kan diga jingwai but by haling kata jingruai Reverend Dr. SK Semle in ai ke jingruai but ke jingkru penwai ngako apan ai ku boleh ngaporu jingai ngo ki lalu ma ki yeng ki jongi man ki yeng jongi bukan kesan ya kam ke jong boleh haki jing bersyang babun jing tunjuk ba krau piwan don
Giêsu lấp ba ai chính nhân chi sha Giêsu lấp ba ai chi sha nắm tin em trong kỳ trong na dan te u dan ban dan ya te chính đời thăng ha ba kỳ wan ya ga ma mu tershan ata por dum tam long chính sai chính trei hang ni anda dep matas niru la jan sep tang uni uba penshan sim jona unsayam hiana shaki lap la lek ashwa shaki arta bangan wai Giêsu Giêsu lấp ba hi chi sha nắm tin em trong kỳ trong na dan te u dan ban dan ya te chính đời thăng ha ba kỳ wan ya ga ba u tershan ata por dum tam ulang chính sai Tong ini duai. Kan rat babha ngawan manai ngo eme. Na ka benta ni ko por jong ka jing shekri ka jong eme. Ngai ngo eme na ka benta ki jing ruai. Ngai ngo eme na ka benta ki jing duai. Bat ngai ngo eme try. Na ka benta ka tin jong me ka bangilio sneo ha ka ni ka step ka benta try. Nga dua yo don atrai na ki parawinge ki bekendo ki jing ki bekendo ki jing tanju ki balabo bon ki jing kali ha ka jing em jong ki atrai ane nga dua yeme to kreniki ko try si kan tin ha ba men kreniki kala biang si kan tin ha ka ba men pan shai ya ka jing mot ka ji prakhat ka jong ki kala biang ko try na magata nga dua ya ka jing kar khu ka jong me ba men yo ban kar khu ya ki ko try jonga ai bekini ki tin baro ki bali osngeo ka ne ka step kin nong ka jing bam na ka banta jong ki nga ngai atrai kan rat ba men kar khuru na ka bantala ka jong ka balang baka nang san baka nang pan khoj yeladi ha ka ji dai lembat me ko Giêsu jonga habangin sa wai no ekane ka ji seng ha kane ka step ato ai baka jinga ka jong Giêsu Christ obo try ka jing ba ka jong blay ku pa na bom ji kot lembat ka jing slok ka jong men sem ba khoj to ai baka ni lai ki balong way blay ki long lembat ngi baro ke be yo banta ban shakri me ka ne ka step lembat ki ru khoj ki ba men dem ka teng ka jong me ha ka leng saudong sat la ka parthe nado menta bat shabom jukutro amen.